Israel hakasingi balang kalethu baki spy ka Israel hakane kasin kila sha 13 hakile no Hezbollah hapdeng ka jingne tur ba jingne khenra jongki sha Lebanon hakasingi balang hakaba hendungut ki spy ka Israel kila kalanyap hakate kasingi kite ki spy Israel kila kalanyap hapdeng ka jingne khun bat kile no Hezbollah sha kaphang shathi jongka Lebanon badda kane ka jingdon ki spy ka Israel ki bala kalanyap hapdeng ka jingne khun bat ki Hezbollah kala kiu sya kasau pohon ngut nadu kalai po dari kunailur baka Israel kelas dangi kajing ken at bat ka Hezbollah. Kani kajing permna jong katanat sipai Israel kalalong hadin ba uhe batamai katanat yadari jong ka Israel loong baka Israel kanam penjam ya kajing kun bat ki Hezbollah Lebanon. Naman loong ba nadu ka apulai tarik hi jong unailur ka Israel kelas dang banit terbom ya ka Hezbollah sya Lebanon kamtam sya ki benta sya thi jong kanang ba Beirut bat ka phang mingi ba sya thi jong kate kari. Rede hakalai po tarik jong ute unailur baka Israel kala pha sendon da ki sipai rengko banit tur bat khandra sya kate kari ba marjan hakaba ki sipai Israel kilalap ya bunteli ki kitem jong kile no Hezbollah na kite ki snang khaput jong ka Israel bat ka Lebanon. Thma jong ka hahaza. Henry loong baka jingkan at hapdeng ka Hezbollah bat ka Israel kala nek menta la kumba shisnam nadu baka Hezbollah kala ajin keshan nya ka Hamas namar ka jingle iya thma jong ka Israel hagasa step bat ka Hezbollah kala maham ya ka Israel baka dai bansangi no shisendon ya ka thma jong ka hagasa ka Israel hakasingi balang kalethu baki spy ka Israel hagane kasin kila sha 13 hakil